ka Balon d'Or award kadai ka fake award ong Cristiano Ronaldo kuble ya pi ki parlo bistanat ban sungap ya kare ka kubo sport ha kare ka channel ka Fran Football Association kala de ban pinbana ya laipungut ki kerteng jong ki players ki ban shajit nakam taban yakni ya ka Balon d'Or award jong ta usnem archa arfsan bat ya ka tarik ka ban pinbana ya unong job ya ka Balon d'Or award kan long ha ka arpo artari ubna September jong ta usnem archar arposan kumba baro ngitip bo unong job babuntam ya ka Balon d'Or award udai Lionel Messi ubala job hadu pratli ki Balon d'Or award bawan ba arpat udai Cristiano Ronaldo ubala job hadu santli ki Balon d'Or award bat unong job bakadu ya ka Balon d'Or award udai urang kai jong ka risping bat kumju na ka klub Manchester City Rodri kumba baro mta kile ap kmilinti ba mano ban yukur ya ka Balon d'Or award jong ta usnem archa arfsan hakaba ladon ki baong ba Osmane Dembele unsa job ya ka Balon d'Or award jong ta usnem lane don ki baong ba DCR jo budairu player na Fran bat kumju na ka Paris Saint-Germain unsa khur ya ka Balon d'Or award jong ta usnem archa arfsan bat don ru ki baong ba Lamine Yamal bat Rafinha ki badai ki player na ka klub Barcelona kin sa job ya ka Balon d'Or award jong ta usnem kumta ka jingya kun ban job ya ka Balon d'Or award menta usnem kan long hapdeng ki players ka klub PSG bat kumju hapdeng ki players ka klub Barcelona bat kadba ki pajba ri football hakleng jong ka pertai kidang ap kbilinti ya ka jingpen bana ya unong job ya ka Balon d'Or award jong ta usnem arja arfsan nakaleng uklur yale kai jong ka Portugal u Cristiano Ronaldo ubala kuru hadu santli ka Balon d'Or award habakren shapang ka Balon d'Or award u Cristiano Ronaldo hakirin san jong ki social media ulatho ba ka Balon d'Or award kadai ka award ka bathok bat kadai ka jingkren jong u Cristiano Ronaldo ya ka Balon d'Or award kala penlengo hinganya baro kil football hakleng saudong jong ka pertai hakaba kila penken mau ya ka ai ka u Cristiano Ronaldo ula de ban kren hausnem arjar khat khandai haka por bo urang le kai bekan sai jong kari Argentina u Lionel Messi ula job ya ka Balon d'Or award ka banyau ka jongu u Cristiano Ronaldo ulong ka Balon d'Or award kadai ka award ka bakrautam haka pertai haka jingle kai football shushu ulong ngakwa ban long uwe u player u bayo ban kurbun tam ya ka Balon d'Or award haka history ngakermen dengan job ndriu nyau lane prasin ya ka Balon d'Or award bat ngan salong u bakrautam ya Messi ulong bat hadin ka jing upkermen bat ka jing posniu u Cristiano Ronaldo ban yokur hadu ndriu nyau lane pratli ki Balon d'Or award kam shom la urlong hadu menta kumta ki babon kilat batai kubor kile ong bat daina kane ka daw ba Cristiano Ronaldo u hab ban kan tho persha ya ka Balon d'Or award menta usnem da ka baong ba ka Balon d'Or award kadai ka award ka batho kumta kane ka jingong jong u Cristiano Ronaldo ya ka Balon d'Or award menta usnem ki babon kila pnya serium yau bat ka jingong jong u Marsiang yau so grip ha ka bangi kenmau ba u Marsiang warla u so grip ulong u batiang handrai namar ba umyo yaka u Marsiang haka bakhadu u haban ongno daka so ka bajau kum juru ya u klur yale kai jong kari Portugal u Cristiano Ronaldo hadin ba shomla yo ban priang ya ka Balon d'Or award kumba ula angnut haka ba Ronaldo ula angnut ban yokur ndriu nyau lane prasin ya ka Balon d'Or award kumta na kaleng jong u haban kantono ya ka Balon d'Or award menta usnem da ka ba ong ba ka Balon d'Or award kadai ka award ka ba shithok ong kilat patai kubor parlok hato pisau kumno halor kane ka jingkeno jong Cristiano Ronaldo ya ka Balon d'Or award te parlok tang kini ki kubor ngangai be pra sautu ngin sai kendu hakwai pat ka video kuble shibon